Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Jingsniew siya bapalat put jong ka Surok na misay nong kabur syado nong umkam haga sngi baar jong tayo kipat ba ka South nong haga jinglam kamat jong ka Joint Action Committee ki South nong kiliyami pat ba ban Maramot hino yaga tay ka Surok kiti ki South nong ki bahap hapo ka Joint Action Committee ki kintum ya ka snong misay nong kabur nong por thanang bat nong umkam Shishu le thoru baga teka jingtri pat ba ban penbha bat Maramot yaga teka Surok na misay nong kabur syadu nong umkam kalong ru hadin ka jingno senyang u MLA jong kathan u RG moment Mà ập như nó mà chào xe flap đi xe. Làm cái gì training tập rồi mình kali luôn. Làm cái gì training mà. Minta kasngi na kalyang jong ki padba ki nong snong ki badai na southly ki snong na nong misai nong umkap nong porthanang bat nong gaber ki la penlong ya ka jingalang ringkat bat ki padba ha ka ban ngila ya kren ban penbha ya kani ka Surok ki badai ya kini ki south snong khamtam syano umkap kadai ki jing ka jingjar hadu kata-kata bawat ki kali ki badai ki kali kampar bolero kampar kim light show baniat khamtam habajur kaslap te dei nak takadaw nakaleng jong JC ila lum ila lang yi pajba kila karpat karpon khamtam yi sordar basketry hagaban penlong ya ka jingelang hapo ka snong kathaw ban pensngiaw syaki baka Surok kadai ka budlum kayo kakot karoy kapar bat khamtam ban pensuk ya kayat kaying nakumta kiduk kisuk kinongpang kinong stom kitemen kikro khamtam ki khnaskur ki ba deyat na kane kalenti te ha kabede bat kata nagaleng jongi ka JC ngila karpat karpon bat nagaleng jongi sordar ki secretary ru khamtam nagaleng ki nonggaber bat nongumkap kila no senyang da kakti kamon kakti kadang ka jongki ba kilat one tray haka chisngi spos pangut haka chisngi bat nakaleng jong ka nonggaber kila tray no arsngi mentakasngi bat nakaleng jong ka nong umkap kasdang mentakasngi ban tray senyang nakam taban penbha bat Maramot ya kane ka Surok kane ka Surok kadai ka Surok ka ba penyaso ya southly kisnong bat nagaleng jongkini ki southly kisnong kanong porthanang kawei kisnong kaba jinjar bhaban light kali nangta kasnong nonggaber bat kasnong nong umkap kadai kasnong kaba jinjar bhaban light kali te nagaleng jongi ngila karpat karpon ya u MLA jongkathan u badai u RG moment hakini kisngi lengba ka JC te nagaleng jong uru u klempen slam ya ka jingirap nrei ula penklo ya ka jingirap jong u dagba ula pha ya ka jingno senyang ka jong u ka badai emergency jingirap lane ka jingirap ka bakrki ka badai nakaleng jong u ula pha ya ka ne ka senyang hakti jongi ka JC bat lengba ka ne ka senyang jong u ngilala ban thit ya usiap ya umoria bat kumjuru ban wai ka kali ban penpo yauni usiap bat umau syagane ka Surok ka basniu hadu kata-kata te nagaleng jongi ka JC ni sngiaw ban ai khublei sikit ya par yauni wemle jong kadong kathan ka jongi ubala simkhya marsin karpat marsin karpon ha kabaidei bat kene ka Jingsniew palat lem ka Surok
te nakaleng jongi ngim don AA ban IEP ni kermen ba lengba da ka jings bun i ke jong phi ka jing pet lang ka jong phi ka ne ka dong ka than ka jongi kam slem shu ba ngin yo ya ka surok ka ba te ni kar paru ya ka sokar bas ngabha ban pet lem sha ka ne ka dong ka than ka jongi ka badang jenjar hadu ka kata ban penpoi ya ki kali khamtam ki temen ki kro ki bajenjar hakayat ka ying ki khna skur ni jenjar hadu kata tengi kerpat ya ka sorkar ban simkhia haka bayadei bat kane ka dong kathan ka jungi ban penpoi ya ka surok sha ka snong pathau ka jongi te haka juk aporo ka JC lengba kane ka karwo ni kerpat ya baro ki try khendau ne ki try jaka ki ba deyat ne haban yat lengba kane ka surok ni ka kerpat ipi dakaba khia mensim badaka jingsongret baka ni don kam hadu kata ya ka surok ban ni kerpat ipi ro bas ngopha ban no kluj mensim nakamta ban penpoi ya kani ka surok shaka snong ka thau ka jongi te kumjuro nakalenga JC ni kerpat i pajba kinong snong ki bahap hagine ki dong ki than ban ai kakti kamon kakti kadeng ban kersian ya ka JC khnang ba ngila ban nang trei khamba shu nakamta ban penbha ban wanra ya ka roi ka par kumjuro ban penbha ya ka snong ka thau khamtam ya ka dong ka than ka jongi tengi kerpat ka ba khadu e kalong ba ni kerpat i pajba ban ai kakti kamon kakti kadeng nakamta ban penbha ya ka dong ka than ka jongi khnang ba ka JC ka jingmut jong ka JC ka long ba ban tei ban penbha ban penkiu ban wanra ya ka roi ka par khamtam nakamta kane ka dong ka than ban penkentla dur ban penklarong nakamta ban penbha ya ka lawe jong kane ka dong ka than